Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Directorate Jong Katanad Animal Husbandry and Veterinary kala pentikna bakadon kajing yap jong kisniang ha kajala nakadaw jong kajing pang American Swine Fever kanum don katnu kanu kajing kta ha kababam ya kado kakong A Khan ka Director Jong Katanad Animal Husbandry and Veterinary kalayat ho bakatanat kayay beteng ban penlong ya kajing petbenia iki sniang shwa ban shok do ha kajaka kabadon ha maulai mauyong Kenang ban la ban pentik na bagi seniang syok do kilong kibabam dan ya kinu ki jingpang. Syuk ru kala kentu ikipat pa ba kinum dei ban artatin ban bam ya kedok seniang namar ladap ban penlong ya kejingpet benia sywa ban syok do. Kelai thu ru bana keliang ketenat kala lej ban penlong kejingpet benia sya kitu kijaka kibadon kejing syak ta ha kene kejingpang. Bat la perking ya kejing penpoi seniang syakiwe kijaka kenang ban la penduk jat ya kene kejingpang kam kloy. Kala kenturu ikipat ba bakin ai kejing trailang ringkat baka sorkar dak ba pentip kloy habadan kanu kejing syakta lani kaklam jong kisnya. Oi kaladan kejing yap jong kini kisnyang ia kabla sedang nadu arpu arteriku April hi dia hadu mentah dia kabla kta ia ki South Delhi district kata kadai Kariboy district is Kasih Hills district ka West Kasih Hills district but ka Eastern West Kasih Hills district but ki block ki Long Riu Delhi ki basak tak ke kamdan jinga dei kani ka jimpang kamla banya bet na usnyang so ubriu kaya bet tang parasnya mo ti kamdan jingma ya ki briu ke tu kisnyang ho ai ki wanra hantai hapo abatar mau yong di hantu hapo abatar ka jaka so do ken di hantu kiladon ki doktor jongi ki ba sile ya ka ayo ki ba suwaban ayu suwaban ban oddo ban daladap oddo ru kisit pet ya ki bangi ongka antemortem bat ka postmortem kan kisit pet ya gitu kisnya along hooi ni kala ayu kilapet ki doktor man kasih ki dan nanti hajaka sodo kalong ban bam kamdan jingta di la kamdan jingta ka jimbang tamba dai banda set bha pat kenya kata tilada dan nam dan jingpang ru hab hi ban set bha mo ya kan do la ne ka do kha kanu ru ki senjam tinggi ki doktor ki jongi rengkat lang bat ki ayu ki BAs ki bangi ong ki veterinary assistant kini ki ayu ki yat keleng kini ki snong menta ki dangle ya kanika surveillance ki dangle ka disinfection ru ya disinfection ki ya kitu ki sampar ro ki bakila ayu ki bla affect ki le disinfection ki le kat bala ban pendu jan no ya kanika jingpang ti kat kubor ru bala pen parking ya kalek kawan jo kisnyang balai ba pen parking kumniru long tang na kabenta ban la ban te la kam kloy kan ni ka jingpang ti bakan nam sapriang ya ki pan ba ka jing kentu na kaliang jongi ka office na kaliang jo ka sarkar ti kalong ba ki pan ba ru kinya trailang ti ban ni kinya trailang bat kitu ki doctors bat kitu ki BAs ki badan capo feel bakin ko operate lang nang bangin la ban kontin kloy no e kan ka jingpang ti ngidon kam ki pai ba ngidon kam ya ki rangba sno ngidon kam iwai hi no sno bakin ya trailang bat ni ladadon kanu ka jingpang ru ladadon kanu ka jingpang ha kanu ka sno kinya pentip no kam kloy syangi nang bangin yo ban ayu ti batik action kam kloy department ni kentu ya ki pai ba bakim dei ban ayu ban so artetian ban bam ya ka do ru ban bam ya ka do namar kam don jing ta katu kabangi ya penmi apo kat kubor kalong tang ban suya parking nakabenta ban kumbang la ong mene ban control ya katu ka jingpang bat la su parking tang ha kitu ki jaka ki bangi ong infected zone and surveillance zone ndrai lada light na kitu ki jaka la bet ban bam nilai kam dan jing mai mo kata ka jing pasno na kalian joka sarkar kan